Cipra Tent House, ban penriam ya ki yingjing kawai, ban penbang ya ka saun ha ka syat karwai, bat shibun kitiar ni aiwai. Pun cengi ha number, kendai sau lai hinriu kendai pra-pras sanor lai, Cipra Tent House. Ban nang penek pensa ya ka jingdon jing em jong ka mei mariang, ka bau beleu lai ha kun benriu, ban long kum ka spa ba. Ka seruet maulam ka bahap hapo ka raj mauli, hapo ka jing penjing kmi jong ka hima khairim sim-sim, kalwan ra ya kejing tip ahlor kejing don kam ban penek pensa ya kiding jeri kebedan hapo kejelah. Ketika kejing angnut ban penek pensa ya kiding jeri hariwar, kalong ban yo orong kum ka heritage ha ka UNESCO. Bat da kejing tristom jong ka seng kenhun kinong penek ding jeri. Kilala ban cena ya ka silem ai jing tip bat ai jing hikai ya kisamla bat kipaj ba jong kejelah. Kum kejing penek ya ketika kejing don nam kiding jeri bat kejing king jeri kibedan hamaulam kekong yora dekhar kabade ke chairperson jong ka serwet ubarim hagini singi kalai shibun kejing pencai lor kejing don kam ban penek pensa hikini kiding jeri hagini singi uba peniak jing CM ubdeu CEM jong ka KCDC ulawan poi kum kongsan ban peli ya kini silem ai jing hikai haga senong maulam ketika silem ai jing hikai sepang kejing don kam ban penek pensa ya kiding jeri ketika bala shimkhia da ka maulam cooperative society. Ya ketika projek ban penek pensa ya kiding jeri la kerjaan da ke World Bank ha ke jingpet jong usri Pius Dogra ubri senior environment specialist jong ke World Bank bat nang sorkar jelapat ya ketika kam lam khamat dau sampat kumar IAS bat gunan ka DB long suwa jongi ki bala IT ya hangi bat ya ke jing start ke jing krau perkhat ya ke mati ke jongki ka ba omdon bala mano ban sim lane ban le ban long ketien nong wai mau ban duplicate ya kita ki menta ke long tang ka kamram ke jongi bangin bu ngin pensa ngin penek ngin burom ngin i bat ngin bakani baro hoi kan long ka bangin hikai ya ki long din jongi pateng la pateng kenang ba kini ki baro kinomja nakani kasla jong ka pertai te kendiat habaya dai bat kajing ong nei rangba bangan ya thu tang halor kajing ya lenti jong ka federation ka federation la register house ha ka arpo tarik jong o banai balai jong hajar arpo te hadian nang to ha pedeng jong kijing ki bawan ka pandemic te nrai ngilala ru ban form pat ya ki primary cooperative societies ki ba penlong ya kan ka federation ha hajar khat khandai da ka jingdon jong ki khan riu tali ki primary cooperative societies ki bangi ong ki mariang jingking jeri cooperative societies ngilala ban form jaga nek federation bat la register hapo ka Meghalaya Cooperative Societies Act haka arpo tarik benai balai jong ka jong usnam hajar arpo ti ka jing ya lenti jongi haka jing sya kala wan ka jing ko nalor ka jingdon jong ka pandemic nrei da omdai ka jing penthut jong ka tu ka jing ja ka takamut ngilanang khamla ban ya sakmat te hakini kisnem naduk bala debt register kanika federation jongi kalayadon benta kumbalaya thu isar kunanka haka bakilale yesim benta hapo ka COP27 ka balong hapo Egypt kala nilayali sim benta kita kijing yalang bahe jong kiri ka pertai kebeda kispa teli kiri jong ka pertai kia don lang hanta kilalai ru haka general meeting jong ka ICOMOS hapo Sydney kilalek ru banjengo ya kanika sino ya ka takawai na kijaka ki baladon hapo ka World Heritage Site na marmangi kum kajing sedang ha kajing sisya kadai kajing temu ka banengkong bangin yo bandrung hapo ka UNESCO World Heritage Site kam tam ya kini kijing kingjeri tiba kilong shua jongi kilaai ban penpau ha ka perthai ba ya kajing start bat kajing krau perkhat menaka benta ki long dien ka ba ki long shua jongi kilasim ya kan ka kilale naka benta jongi te ka burom ru kalong banya sap ya phi ki briu ki jakisnong ba per ki badangla banya da ya ki dangla ban sumar ki dangla ban penne pensa hadukat menta om dai tangkata kentup ru ya ki wei pat ki balong kum ki mau benna ki mau song thai ki jaka ki lenti ya ki bal ki ong ki bangi ong kita ki attributes bat ya kita ru laken thup lang hapo kataka UNESCO World Heritage Site bat tikan kani kalong ka ka lenti ka bacengai kata-kata te ngilayalek ban ya penlong perlong ru
bat kita kinong Indonesia bat kata ka sinong kabalayo ya ka World Heritage Site bat ngilaya sign ro kawai ke MOU bat ki nang ta kabadon hang ta hapo ka sinong ki ong ka Bali hapo Indonesia te ngilaya sign ro ya ka jingyat kam ka sekolah landi ka jingyat te paralog bat ki ngila don ro ka jingyat dai ka bayajan bat kan ka Butch Beam kabadon hapo Australia kabal karu kalayo ya ka UNESCO World Heritage Site hakabangila khots ngobha ya Mr. Steve Brown badai uway na specialist jong kiniki jong ka UNESCO bat you Dennis uba lawan hadu hang ni hari ha silong ban ai kijingmut ban ai kijing yarap yangi kumno bangin la ban ya kata kalenti kabangin late sa kata ka UNESCO.